Fish itenan em ki jan sai wol ki bathan da ukrochet. Ada pi itenan ne pi kwa ban nangkum na ban than hi dala de. Ya sa bar nga hakane video ngan bataya pi ki bengi don kam. Swa bengin nang ban crochet lane swa bengin than ya ki jan sai wol jongi. Kabanang kong thiet sibun teli ki crochet hook kum gine ki don bun size bha ki crochet hook pe ki don da ki number hakne ki babatai ya ka size jongki ki don da ki une de 100 mm kum une rupnyo I de u 100 mm une ulai poinsan bat kine ki barit kine kat phidang stang phinempat don kami kine nda phila nang bha phinsa don kami kine ki barit kat badang sedang ngangan ong ye pi thit kum gine ki size une ude usan mm une ude ulai poinsan usau poinsan bat ki ba kham he ban ya ulai mm kaba arpan haba phidang sedang ban crochet ne ban than jan wat pat thit kum kine ki sai ki ba phus nyu kum une lene kum une ru mar kine ki kloi bha ban yesno parak sai bat da phidon kam ban lau ka semjing bat kiar ban thit ki sai ki ba dumrong haporo phidang practice ban than une ru itenat ha tama da phithain do une phimla ban yo I ki yeng lene ki stitch ba ki ong dak thinong wei ma te jenjar bha kada por phidang sedang pe do uksai ubalong plain be kumne ubam don da phus nyu balong be kumne kabalai pat ngan ong ni pil haba por phidang practice thit do uksai uba kham he kumne uba kham rben thit uksai uba kham rben bat do ukrochet hook ru uba kham he pumune une kumba ong ngai phi mene na do ulai poinsan hadu usan mm uta de uhok uba biang bha phin practice ma la ban yo I shai ki jaka ki bangin haban prung sail ne bangin penrung yeng kabasau pan phidei ban nang kumno ban pet ya ka size jong uksai lane ya ka jingkhia lane jing rben jong uksai abangi ong ka jingkhia jong uksai nek ta ka yan weight baki ong ka tin nong wei kamut ya ka jingkhia jong uksai ha ka jing thau kumba tekis gram mo kamut ka jing khia lane ka jing rben jong uksai hang ne pe kumune udeu uksai ubadoni unombar basau kumut udeu ta medium weight ya ne ukham rben une te hangne ki batai ya phi pe kine ki bathain de ki artli kinar bathain artli kila batai phi penda panon kam da utu nar thain ubakat no pada ukrochet hook phila ban panon kam da ubakat no pe kumne hangne ki tho panon kam da usan la ne usan san poinsan te pe kum uneru ngan supun I phi pe uneru udeu bodani unombar balai em hangneru kila batai kum no phi usais ayu pin pendon kam nar thain bat usais ayu pin pendon kam crochet nda phila nang ban pe ya ka size jong uksai kumne phila sup ban thain ma teng ni yo pade ki sai ki bam don label kumne ki bam don kot ban batai kumno phila nang ban antat kum utu jai sai kat katu ka size ugo ka jingren uksai ngila ban don kam da uno uhok kat haba ong ba ka jingkhia jong uksai ne tu ka yan weight kamut hang ne mo kat dang he unombar kat ta dang rben uksai une di ubasau ukham rben ubasan ukham rben susu bani une bat kumta ter ke yai kat nang yai ki number nang he bat kat nang rit ki number mut dang stang uksai tengi poi menta saka bai pat ka ba poin ka ba hendriu ka bangi don kam hapor ba phi than jing than pe kumne por bangi practice than ma da kalus palat kristi jong phi ki nyar kumne ki pe thliu kumne kemut phi don kam ban penrit ya u crochet hook jong phi hangne nga pendon kam da 100 mm u hieng palat ngan persang seda uwei une ubadei u san mm ngan pet ubiang na umbiang te da phi persang ban than kat phidang yai phidang than kung tu phila yo sngo bu udang lus hi phimpat yo ya kata ka jing than ka ba phi iskem ka ba phi ibiang penrit su ya u crochet hook jong phi pe kum hangne ngan yai sada u ne u 0.san mm te ngin ya pet king ulong kum na
pe utu ubiang ni praktis kumne la nengi le praktis wa hi benta ibarit ber kumne shwa ba phin yo I ku uno usais uba phi biang ban tre bat une ujai ksai le ne da uno jai ksai ru tang ba phin ha ban persang shwa khndiat kumne phin yo I uhok uyu uba biang la kum tau tu ksai pe ku une u he hiang palat une u kham duna hi ka jing hiang kham duna hi jing lat thliu ba une u biang ba kumne la ne da phi yo ya ka dala tait palat ki stitch jong phi hang ne dala phi as ngo kala ya phi ba phin tre a kham nya palat mo kirit kini ki yeng phin pen he ya u to crochet hook jong phi ka mut pe do ba kham he sa tre ke tengi poisa ka wei pa sakitiar bangin pendon kam teng ni don kam ya ujing thau mar don da teng ni don lagi jong ki jat met lagi jong ki jat mo ki size jong ki khali ki juti ki muja tengi don kam ki jing thau bangin yo ban thau then ni don kam yo stitch marker uni ngapanon kam do uni da phim don ko mune philan panon kam da ki clip new da ki pin ki taru ki tre kam kim ni phim don kam ban thit khnang ki ni kabak khadu bat kabak kong santam ngan ong ngai phi poman ba phi dep ban than le ban crochet kum tu da phila song kham slam yang ya le ne le exercise kilan met molumala ba phinam pang ki do met ki dok sa ma kadon kam bha ban le exercise ban pen khi ki ti jong phi ma phi na bat hook phi bat be kum ne ka ti jong phi kan ne be shi jaka kum tu khliap te phi don kam king ban pen be ki ti ban kilan met ki ti te menta ka sngi tang kata shwa ta phi sngo ba ka video jonga ka ajing men to ya phi sngo ba subscribe like ya ka video jonga bakan poi seki wei pat ki paralok ki badon kam ya kane ka jing tip te khublai shibun